Yang yo try ke bangi laban ya syambiang ringgalang bapi nagani gerensan jing syakri ktien jo blai to pilong ke bala kerku ke jo try ngadwai bo men sibakhot ublai on ai ke jing shai ya pi baro ke basngap bat syashkor naga ktien ke ba im ke jong utrai ngelai pulian naga pongshai ke kitabu Daniel nado ke lenong ke beningkong bat ngida poy ke lenong ke ba kendai bat ngidang shidap kren ya kinyo pautayo jong ke dia tulupa bar kita gibam par sengap ye ka ne ka khubor kinyo pautayo salek shagaling kabarana po ban sengap ye ka khubor khanang ban sngotho ye ka ne ka khubor ka banginya keren minta pat kabanga ai kerteng ki hinyo snem ka shitayo barangsa kinyo snem ki shitayo barangsa jong ka jitulupa ke kitab Daniel kabanginya keren minta halor jong kasaskular jong kajete jingsuk hapreng jong gari Israel bat kiri ke bamarjan laseng nong rem na ke kitab jong Daniel lenong bakandai kadakhat kabar puhinyo bar shitayo un pelong ye gajutang ke baskem bar ke babun bar hamar ke basiteng jong kata katayo un pendu no ye kata ke jingkanya bat ye kata ke jing aingo bam bar halor ka thapniang jong ki jing ijuli on wanu way bapenjot ti wat hadu kabakot bat ya gataru balatmu on theno ya ga jingbitar halor uta unong penjot ublay penpa ho Daniel kar bodang duai ya kinyo pau tayo sitayo kalong nyo snem nyo pau tayo kalong sauspa khandai pau snem henry pau khandai tayo sauspa prapo lai snem ka program trekam jo blai barga jabr Israel lapendep bagasa sa shitayo ka por ka bau blai un trekam ban pendep ikin riutuli ke jingtmu ki bangeladep ye kren shadien ngadwai sho tribe pinyo ika jingshai ka jing smutro ye kane ka jimbayan jong ka jithulupa balapen pau do blai how Daniel to pinong ke bala kerhu ka jo trai nagini kin riupo khandai tayo ngela yi ye ke jing trekam ke jong blai haga jabr Israel barngong biang ke sa shitayo bagani ke shitayo ngela ikren ngimtip lano kan sedang ni ke shitayo lani ke nyo snem ka bible gitu baudos im uban sawan on sa pelong ye ke jutang ke baskem bagi babon shitayo lani hinyo snem ongre ki kitab Daniel no bakandai gar khot kabaar phonyo kari Israel kare ka preng jong ga jakna haga perthai ublai ro ai kerteng ye ganong ba jogar Israel ga Jerusalem kabadana kai ka khubor ba ga jimot ka batho shaka jingso kani ganong ba Jerusalem kamot kanong rem ka jaga preng jong ga jingso penban gini kanong ba kalalong ka khori pensyat lengwet bat umau ba kaya yeke jebreu sodong wat yeke pertehi kumbali thulupa do sekharaya khamdami ki singi ka bakhado ka Jerusalem kan long umau ba kaya kan long ka khori pensyat lengwet ka ban penklumar jimot yeke ri jong ka pertehi usaitan upanan kami yeke bor bakinong sincharge ka pertehi ban yengele persya ya ga jingtmu ga jong blai lingba ga jabr Israel khanang ban light ne ga je kan a ba ga jere kinayalam khli nok sinchar je ga barthai naga por she ga por kirawan ra igar Israel ba kiri ba marjan shakami ya kren jiso banora ga jingso hapdeng mingi jong ga barthai henry ka ni ga jing persyang banora ga jingso hane ka thanam Middle East bantem mene ke jikanar ke jele katnang persyang barora jingsok kata nang kha ke jing kata nang pen khai ki thma ke babon bar ke jingkran ya sok ki khlam seiso ka jingsok ka bashisha kanwan hari Israel kanwan hapreng mingi juga berdai kanwan ka berdai baro dei haba ka Israel kriba marjan baka berdai solansar kan pediang yo Jesus Christ usim juga jingsok hari ka thma ba baar la seng ya ka United Nation ka seng ka bathmu banora jingso ka berdai ha United Nation ki babon ki rai
Kibalang ra hang ni kira kibalang Persia ya keri Israel. Persia eka man jong balai. Persia eka ketian jong balai. Nama Soitan utrei kamling ba jong ke United Nation. Ban pen pula mega plan ke jing temu ke jong balai. Ka jing sok ka basisha kanwan ka partai. Omling ba jong United Nation. Omling ba jong nuno ka seng. Omling ba jong nuno sensha. Ka jing sok ka basisha kanwan ling ba Jesus Christ usim jong ka jing sok. Tungin epek katu kat ni ki saskular yete jing sok. Kaba kinong sensha juga partai ki seng krabor ka partai ki ri juga partai ki la persang banara ka saskular yete jing sok hapreng ka ri Israel. Bar kiri bamarjan kiri Arab. Kasas kular ka bangila ban bodian karan ko kasas kular ka balatip kum ka Camp David Accords. Kani kasas kular layasoy hapreng kiri Israel balalam khmat do Prime Minister Menachem Begin. Bar ki Egypt balalam khmat do President Anwar Sadat. Kani kasas kular layasoy ha White House jongkari Amerika balalong siang do President Jimmy Carter. Haga khanyo tarik ubanai naiwi yang kasem khat khandai spa new popra laya sign ni kene ka soskular. Hapreng gari Egypt bagari Israel balalong siang do President jogari Amerika. Hadu menta menne ya kene ka soskular dang yai bat. Wat hapreng ka jing senjor jong ka jingsok. Dang yai bat ya kene ka soskular ka Camp David Accords. Hapreng jogi Egypt bat kari Israel nang darabin Syam. Kinu ni ke jingja ke Egypt ke juana pereng ban penyesok ru wat bat kile no Hamas. Ke je kana na bagi Egypt ke kwa penyesok bagi Israel. Na bagi ni kiri Egypt Jordan na umdan ke Israel kila ban yak khan. Kan kta ek ekonomi jongki. Traki wan sya ke saskular yete jingsok. Nanda gran sa ke saskular. Ka Jordan Israeli peace. Laju tiap ya kene ka saskular kum ka Wadi Araba Treaty. Namar balaya soye kene ka saskular ka don nyo pausan selah. Hawadi Araba kabaran marput ke Jordan bagi Israel. Bill Clinton juga Amerika ulalong siang hapreng Prime Minister Yitzhak Rabin. Jong ke Israel bat King Hussein juga Jordan. Hakane ya kene ka saskular layate aka arpo henry utari ubana risau kasem ka khandai spa khandai busau. Kani ka saskular ka penkut ya ka je kana hapreng kini kiri. Kabala khana do sem ka khandai spa sabupra. Nadu bayo la lu kiri Israel ka je surut depan ke Jordan bat kiri Israel. Henry hakane ka saskular Jordan Israeli peace. Balalong siang. Daw Bill Clinton kaladan ka saskular ite jingsok. Nalor kwi ki kendoan hakane ka saskular ite jingsok. Ki jiu ki laban kiu sho ulum joka temple ulum moraya hakabagadan ka temple Salman Menshwa. Tang bala manai ki jiu bakim dai ban duai. Katkum gari ka saskular. Kani ka kendoan ka bu jingriam mi ki jiu. Hadu menta ki jiu ki laban kiu sho ulum moraya kim laban duai. Henry ngani tu bi hakini ki sinem ki beli no ki babon ki Orthodox Jew ki penken yakani ka saskular ki kiu sho tulum. Menta kila nang kiu sho ban duai. Nama kila kwa dik ban teino eka temple hangne. Balai gari gadon gari ka saskular. Namar bagati ka mos ka badan ha Jerusalem menta hang tulum maraya. La pet daga yings Jordan Hashemite dynasty ki pet ki sumar yakani ka mos sok siar ka badon haulum maraya kadan sagaway ka saskular kabalatip kum ka roadmap for peace kani ka saskular bala penkre slemba la penkre jana de ki saukenon ka bakiyong ki quartet la penkre daga US United States America ka European Union ka Russia ba ka United Nation. Laya soy haga jingdan lang President George Bush ka Amerika hapreng President Prime Minister hapreng Prime Minister Ariel Sharon juga di Israel bat Mahmud Abbas unang alam ka Borsenshal Palestine. Laya soy kini ka saskular President George Bush ulong siang hangne ban warra ini ka saskular Red Sea Summit
agaba Jordan haga sautere ubanai Julio kasem arhajar lai kani ka saskular kabaran saupu prasla mau jam banikong garut mak banikong kabatha ek Israel ban kinria no nagasa nang tapat na West Bank kumu mau jam juga jingsuk ndarep kata ka baar kadi Palestine bakan yo laga jong state bat ki port ki basipor temporary borders harinda ka mau jam balai ki port ki bane permanent borders ya kari Palestine nanda ka kadani ka Jerusalem ban itho de kiri ke perthei yakini ki arli kiri Palestine ban Israel ban on pia ke Jerusalem kat kum gini ke saskular ke Israel arsnem hadien kala penkin ria ano kinong syong na Gaza usnem arjarsan ban buot yaka sinjang ke beningkong tip kay baja kani ke saskular ke khrem seiso kile ano Hamas kila kini yaka Gaza naga borsen char Palestine hausnem arjan nyo kumta ka pulom no kani ka saskular roadmap for peace tang hakabenta ka beningkong barkani ka Gaza manta ka kalalong ka jaka jikile no Hamas ki basiat rocket naka Porsche kari Israel kani ka saskular ka khlem seiso kawara jinge yakari Israel kasaskular ga basaw balatip kum ga deal of the century haga jalam jong president Donald Trump la say madan ye kane ka lat wanra jingsok bala penkre sani dakalat ga batumai Donald Trump president jogre Amerika ula penkre sani jana baban wa kilat banra jingsok Middle East la say ye kane ka deal of the century haga arbo pratri ukalai lengkot arjar arpo Hakmat jong Prime Minister Benjamin Netanyahu baru Benigan Washington la say kani ka saskular ya kani ka saskular bala penkre dagas borsen char jong Donald Trump la kentat mardor daki borsen char Palestine kani ka jipen kre kamlong pat ka basep a Henry kalong maunong rem jong ka saskular ka babut hadin. Ki Palestine ki kentai. Henry gidan shibun ki ri ke ba sumun jori ka deal of the century. Bala seng nong rem ke nakamda ka way par ka saskular ka bawan hadin. Ringkar ka jing singaw tho jimbar ba ki way ki ri Muslim khamdam ki ri badan ki Sunni Muslim. Ki Muslim gidan aja ki Shia Muslim bagidan ki Sunni Muslim. Kiran ki radikal Shia Muslim bagi dan ki secular Sunni Muslim. Ki Sunni Muslim ki yang menjuri gani ka deal of the century. Balanang yai penkre susu banora ka secular ka bani menjur lang bagi Sunni Muslim. Kum tangi poi syagawi par ka secular. Kabalatip kum ka Abraham Accords. Kani ka serdo jingati jingsok bala penkre daw Jared Kushner. Upersa kurim jong Donald Trump. Uksiang jingsok ke sarkar Amerika. Kala pengat ningkong iki arteli kiri baria soy soskular jingsok. Hapalau ke White House. Haka khalai terik benai nailar selama arjar arpo. Kini kiri kilong ke United Arab Emirates UAE. Bar ke Bahrain. Kilawan baria soy ke soskular Abraham Accords. Habala keli daw Donald Trump yau Jared Kushner balila ay kerteng Abraham Accord. Uang namar bakani ka jikanat Middle East kadaya pring jong ki Muslim ki Kristen ki Jew kini baro ukpatamen jugi ke jinget jugi udi Abraham bante songi di lajat kiniam datang da bagi wan lingba jong udi ukpatamen jugi Abraham katari ke jong Jared Kushner kini ke arli kiri ke United Arab Emirates baga bari nadu bagi telok bagi Israel hiyo kait si bonuso jong ke ku ke jimentoy negani ka saskular Abraham Accord Barka jiyo khenji ni arli kiri yo so nagare ka saskurar kala kring sa arteli kiri Muslim dari Afrika ka Sudan ba ka Morocco bagin snokti hakane ka Accords ya ka Abraham Accord la seng nong rim halor ka deal of the century nganang pe ini kisngi ki bladep no ya ka nong Iran dari Amerika ba ka don ka jikana hari Iran
barka ne ka kren hang ne ba lakumnu ka Iran ru mo ban kadon ka jingkwa ban naga jingkren juga ni ka non kren bakari Iran kan wan shagani ka jing soy saskolar lang hakane ka Abraham akot kedon shibun kiriru ki bakwa ban ya join ka ka Abraham akot ka saskolar yete jing sok nauni utning jong wa Abraham kupatmen jong ni Elijah kiniam ki badan ha Middle East bagi perang bakri kaleng ke jaga jong ka pertai sngap kidang don kiri menta ke badan halenti ki bakwa ban ya John yakani ka Abraham akot nalor kiti ki saskolar donru ka Oslo akot balaya soy usam ka kanai spa kanai pulai khlem phoida ai pat kane ka Abraham akot kade ka saskolar ka bakhlem ka Abraham akot kade ka saskolar ka bakham wanra jinkerman yekiri bambar jan ke Israel kani ka akot ka kum ka jingpen kre ka thu ban penyasuk ya baro kibana ka no tuning jo Abraham kumbalong sakhmat ki jiu ki muslim ber ki Kristen daga jing pet beriu kani ka saskolar ba idon jinkerman shaka jingsuk kala pen ikwa lemi ki wei pat kiri ban wan shaka mi jong ka jete jingsuk kinong ya keren dari Israel kiong ka wei ka ba menta ka don hanti ka ka Saudi Arabia kiong ka de ka do khahe kane kaban sawan shaka ka saskolar yete jingsuk big fish kiong gini ki rusta nang iper kinong pe permana dari Israel kaktinu brege it lupa baka per isabot bakan don lupa ka saskolar kan sa don lupa ka saskolar niga jutang jingsok ka biang hakaba usim uban sawan lani utonong senshala adu ka bare kursame on sa pen scam yekani ka jutang bagi babon ko angga Bible shitayo on pelong yeka jutang ka scam bagi babon hakaktin parang on pen scam on confirm yeka covenant bagi babon angga ktien joblay kani ka ktien on pelong lani un pelong kani ka ktien hang ni tungini pa biang barsiti on pelong yeka jutang ka scam ka jing pelong yeka jutang ka scam ni kamut ka jing pen scam ka jing pen janai ka jing pen bha ka jing pen long kham khrau shu ya ka saskorar ka bala don lupa unius im uban wan unius im jong ka jete jutang uban kulare ka jing sok bat ka jing shngaan halo ganong rim jong ka jing sok ka jing shngaan bat ka jing man bha bon kin ngat agane ka saskolar kani ka jutang kan kring ya bon kiri ban ya snolang hagani ka jutang jingsuk basyukor kaban long tang shipor habakani ka jing perskem jutang kanja kan ka jing sedang jong ki hinyo snem kasitayo barangsa na ki hinyo phautayo jong ka jitu lupa u Daniel kan ka jing sedang jong ki snem jong ki jing jinjar kan ka jing sedang jong ki snem ka jing jinjar kaban kut ha ka jing jinjar ba kapan perkhat yang namar ka Bible ko musim bansawan un lekumno sitio un penlong ye ka jutang ka scam kumbalong te parang un pen scam ye ka jutang un confirm ka covenant with many habang un pen scam un pen janai un pen bha un penlong kham khrau ye ka jutang ka baladon sutu ka ladon lupa hatu kani ka Abraham akot kabala sengnong rim halor juga deal of the century ya kaba kinang penba harian habut kinang penjala hatu kani kande kata ka akot ya kaba usi mo bansawan un senang penjala un senang penba ngidon ki sngi ka ba khado prabanget ka bangim de baniala ya kai nagadara nga klinik ka jikali hatu ka perthai house number 7 lani ki sngi ka bersawan kandrung no shakinyo snem jong katayo ga barangsa jong Daniel kabande kinyo snem jong kisngi jong ga jingjinjar ga ban kotru haga jingjinjar ba ngem gisi ga khaddu tungin pet perman ga jingjaj ga ja ga perthai haka arpinyo ba arpu pratrik jong ubanai leber arjar arpu ar Prime Minister Yair Lapid ulalom ye gerjelang wa jingsuk balakhot
ke Negev Peace Summit kimentri kor barri jong kiri balaya telok bagar Israel laino ga Jordan ringkal Secretary of State ka United States of America Anthony Blinken kilawan hagane ga summit hanegep kyong ga Negev Peace Summit hangni kere kren halo russo na ga jete jing sok bakilayo ka jing tu ban kringi guipan kiri sha ga jete jing sok Abraham Accord nalor pi pikimat hagane ga summit Pause kat bagani ga jelang wa jing sok kadangnya syaprang armut kileno muslim kila setiap ya armut kijubat permersau khararngut kiwipat ha hadera kawai ni kinong ba hari Israel singap kat nang war jingsuk nang kha ke jekan ar ke jele kabaga pertai ka nang perta ka jingsuk ka jingskem ka shiti ka beningkong ka jungpol shi ke bengere ka balang Thessaloni kong kabaga dang perta ka jingsuk baga jingskem ba peace and security, peace and prosperity. Ka jingjot ka bakendet kan wanat haga percay. Ka jingsok ka basisya kanuman. Na utaw nong sisya banora jingsok ka percay. Ka jingsok ka basisya ka wanaw tra Jesus usim jong ka jingsok. Ikumba ka saskularete jingsok ka ladan. Lupa mata ka percay. Hakaba upriyo joga pop. Unsawan ban pen scam ban pen janai ban pen ba kila don shibun kikendo na kini kisaskular yete jingsok lesi nga mudur anda lawan uni ubriyo joka pop unong senshala adu ka perthai un bodi ni kisaskular unwanang pen ba pen janai ba un pen scam ga jutang ga jete jisok barki babuun un sa scam ga jete jutang barki babuun kili ba marjan jogar Israel Blay na nga jingshay susuingi ban smultur. Yakapor ka yabang idan. Lano ka ni ka saskularite jingsok kan sedang. Ngimtip. Ngimtip lano kan sedang. Barabakan sedang ka ni ka saskularite jingsok. Haban pen scam ya gani. Kani ka jing sedang jong kihinyaw snap. Kisingi jong ka jingchenjar haka perthai. Kaban kut haka jingjin jarba haka bangin senangnya keren susu ha ki jimpuli ke bakhamadin ublen kirku haka basngap igane ke khubor ka bangi ya keren balingi warra igane ki saskular balayate namar bagini gidan jede baka saskular jede jinsok ka ba uni ubriyo jogapop haka ba Daniel wong haka lenong ka ba khatway agar dekat kabar fuyar fuar kani de gwe dur jong nong sensala adu ka pertai ho kani ka kren yu Antiochus Epiphanes ani ka zega serni ru jong kur Islam ler te ka jaga ju mi ubriyo ba khlem buram how ba kim shimla ai ka buram ka hima hendun wana ka por besok bat unyo e ka hima de ka jingkran arsap bat de ki sangti jong ka jing shlai un kitno yakina khmat ju bat an pendu no ki shisha bat yo rangba jong ka daga jutang ru bari urangba jogata ga jutang ru prince of the covenant konga bible hone urangba joga jutang prince of the covenant nandangi pulis ga dekhat apu pra laifu ar konga bible kumne anda kumta un phai pat shagari bakaspa ga bakra bagadono juga long persya e ga jutang ga bakhot ya ga jutang ga balete un long persya bat un le kat bauman baun phai pat shagari kabut unne akan unum nyaw igane ka jutang balaya soy khan life way barkirio pom kin yang hakaliang ju barkin le sang ya kata ka jutang balaya soy unne sang bar ya kata ka kod bas kem ken barkin pendu no kata ka jingai ngo thang barabor barkin penyang ga jing ijli ga penjot tikat kita ke balik seni persya kata ka jutang un penkelar ga jing syukor Henry ki bri ga ithu yu bri joki kilong ga khlan barki banang job kong ga bible hangne Kiruya pom kinya galiang ju bar kinne sang ya kata jutang ke balaya sain ke balaya soy ba kata ka kut bas kem ken bakin pendu un pendu no barkin pendu no ika jing aingo thang ke barabor barkin penyang ika jing ijli ke pendu ngin saya kena ke kelas ke babut sepang ke jing ijli ke pendu kaba
Uni ubriu juga pop Prince of the Covenant unsa penken unsa le bensang yegani ka jutang soskular lagade Abraham ko lani ka way pa ka soskular ka barsawanra insa le ben sa penken yegani ka jutang jingso kabagila smusngan ba un penken unan ra ka jing ijuli ka pendu ya ka bangin sekren ka kelas ka basa ublain kirhu bi baro umsi ba ko ina jing shai halor jongani ka khubor ngim si ba khado ngim de bani le ka kari Israel mata ka thanam Kerima barjan ke sergi thanam. Middle East is boiling right now. Kaprathai ka ab you prince of the covenant. Uban prince kemi ka jutang bagi babon. Ngira re jingkhang jongi singi joga jingchenjar. Kinyo snem jonga jiturupa udanial ke berangsa. Kani ke shitayo ublen kirhu. Namda ka buram jo ublen. Panga anyu umrsim khod u ajing hikai jing shai mersim. Yeke pengen ki briyo tume ke basngam ne ko khubor. Hagar dengu Yesus Kristus mensi bago trege jite batuma nga bless ki brio me baro hagar dengu Yesus Kristus kinyo aga jishai mersem banang imru di sebak hado daga ba priang yus Jesus Kristus im ga Yesus breka sesha dono jupi ka yinga sem haga balang ga shinong gari ga perthai hagar dengu Jesus Kristus usim ga sem try usim ga Jesus nga bless bi baro amen.